Nga ai khublei step ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist, U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa pule na ka kitab u Isaïah ka lynnong kaba 43, ka dkhot kaba 10. Ka kyntien kaba ong, ma phi phi long ki sakhi jong nga, ong U Trai, bad u shakri jong nga, ïa uba nga la jied, ba phin tip bad ba phin ngeit ha nga, bad sngewthuh ba nga long uta. Hashwa jong nga ym shym la thaw blei, lymne hadien jong nga ruh yn ym long. Ka ktien ka jong U Blei hangne ka pynkynmaw ba U Blei u kren sha nga bad sha phi kiba la ngeit ha u, ba ngi da shisha ngi long ki sakhi jong U Trai. U Blei u la jied ïa ngi ba ngin long ki shakri ki jong u. Kynmaw, ban long ki sakhi ki jong U Blei kan long ka kabu kaba khraw. Ban long ki shakri ki jong U Blei ka long keiñ ka kabu kaba khraw. Hynrei ka jingkylli ka long, hato ngi long shisha ne em ki sakhi ki jong U Trai? Lyngba ka jinglong jingim, lyngba ka ktien ka thylliej, lyngba ki kam ki jam ba ngi trei, bad lyngba ka jingngeit kaba ngi buh, hato ngi long ne em ki sakhi ki jong U Trai? Bad hato ngi long ne em ki shakri ki jong U Trai, kiba ngi shakri hok shisha naduh ka dohnud, bad ngi wad ruh ban pynsngewbha tang ïa u? U Blei u ong, phi long ki sakhi jong nga. U Blei u ong, phi long ki shakri ki jong nga, ba phin tip bad ba phin ngeit ha nga. Da shisha, khlem ka jingtip ïa U Blei kan long kaba eh ïa ngi ba ngin ngeit ïa U Blei. Uei une U Blei? Ka Baibl ka ong, une U Blei uba ngi ngi shakri, une U Blei uba ngi ngi ngeit, u long U Blei uba na bymjukut sha ki bymjukut. Hashwa jong u ym shym la don blei, bad hadien jong u ruh yn ym don da uwei pat u blei. U long na bymjukut sha bymjukut. Kane ka long ka jingkhraw bad ka jingmaïan shaphang U Blei. Hooid, ngim lah ban ïohi ïa U Blei da kane ka khmat doh, hynrei ki kam baroh kiba U Blei u la leh ki pynpaw shai ba don U Blei. Ngi ruh ngin ym lah ban don ha kane ka pyrthei. Ngin ym lah ban ring ban pynhiar mynsiem lym da don u nongthaw uba long keiñ U Blei. Bad une U Blei u long da shisha uba stad, uba khraw, uba donbor, bad uba dei hok ban ïoh ïa ka jingmane, ka jingïaroh na ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ha kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei, ngi i shai ba U Blei u khmih lynti ïa nga bad ïa phi kiba long ki jingthaw kiba kordor ki jong u, ba ngin long ki sakhi ki jong u, ki sakhi na bynta ka jingkhraw ka jong u. Nga ngeit skhem ha kane ka khyllipmat kaba mynta, katba nga dang kren ïa kane ka ktien, nga ruh nga pyrshang ban long u sakhi jong U Blei, ban pynkynmaw ïa phi, ban ïathuh ha phi shaphang une U Blei uba khraw. Bad U Blei u khmih lynti ïa ngi ba ngin shakri ïa u. Lada ha ka dohnud ka jong phi phim pat ju pyrkhat ban shakri ïa U Blei, kynmaw ba ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin tip ïa ka jingangnud ka jong U Blei. U Jisu Khrist mynba u don ha kane ka pyrthei, haba u Soitan u pynshoi ïa u, U Jisu u phai ktien da kaba ong, naba la thoh, men mane ïa U Trai uba U Blei jong me, bad tang ïa u hi ruh men shakri. To U Blei ha kane ka sngi un ai ngi ka bor bad ka jinglah ban shakri ïa u, bad ban long ki sakhi ki jong u. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.